na ka kitab u Isaya nong itu lupa kalanong kabandri pusan kadakot kadinyo hadu arpoi. Naba hakmi ngalathaw ki sun beneng ki baat mai bad kaperthei ka baat mai ya ki ei ki ba menchwa an om ken maushu ne an om bu jingmochu tuk men ba do shak men junam ha ki ei pangalathaw naba hakmi Athaw ke Jerusalem, banlong ke jingmen, padya ki pat briu jongka banlong ke jing smobha. Ngan shat men ha Jerusalem, pat ngan lek men bad upat jonga. Ya ke sur jingyam, badya ke jinlin yar kuslai, an om yo smushu haka. An om don shu haka ukunlung uba im tang kindiat sngi, ne utem men uban om im haban dabyang kisngi. Andang keng kena ubayam haba la shispa snem kekerta, ubam im shispa snem anyo uba latim. Kinsa tei ki ying, bad kinsa shong haki, kinsa thung ki briso wan, bad kinsa bam ya uso jongki. Ktien jong utrai. Kasam lai po kerkhod iway, lai hadu san bad shipo hadu khada. Ngan yaro yami ko try, namar me la pen im yanga, mem shem lasha yakinong shun, bagin kirko yanga. Adrai mela say yanga na po ganyamra, mela pen im yang yanga, na ki balik yar shanurog. To yaro ya utray, mapi ki riungen jong u, to ai ngu ya ka kerteng bokhu jong u. Naba ka jingbitar jong u tang shipor, ka jingle swun jong u shilenter jing im. Ka jing yam ka la bane shimien, Henry, and the menstem ka wan ka jingmen. Utray ulas ngam, ulas ngosan ay, utray ulawan yarab yanga. Ya ka jingkuslay jonga, mela penkila jingshan, ya ka jan berni jonga, mela loitno, bad mela penriam yanga da ka jingmen. Kumta ka do nut jonga, kan roi yaro yame klem sange. A try ko Blei jonga, ya me ngan ai mu junom. Ka gospel kat kum uyo anis bokhui, kalanong kabasaw kadkhot saw pulay hadu san pusaw. Hadin ba u lasa arsngi hanta u Jisu ulami bad uralen cha Galilea. U Jisu hi ulaong unong yutu lupa umjuyo burom hasnong lajong. Henry haba ulapoy ha Galilea kibriyo hangta kipriang snubha yu namar magi kilalen sha gajingkawai paskha ha Jerusalem bad kila yo ilon kat ka ba ulale ha kasngi jingkawai. Kumta u Jisu ulalik pai shakana ha Galilea ha ka ba ulapen kalawan ya ka Ladon hangta uway unong sensyar ubladon ukfun ubapang ha Capernaum. Habaw la yosmo bau Jisu lawan pai na Judea sha Galilea ulalet siya u bad ulakerpat yo u ban let siya Capernaum ban penkoin ya ukfun jong u uba la janyam. U Jisu ulaong ha u lemda piyo i ya kidag bad ki kampela pi pim ngen omday ko kenrad la kerpat uta unong sensyar. Yano se bat nga shwa bo fun jonga unyam. U Jisu ulaong ha u ki ukfun jompi un sa em. Uta ubriu ulanget ya ktien u Jisu bad ulalen. Haba udang yad halenti shiying kishakri kilawanra kubor sya u. Ukfun jompi u im. Ulato ken naki ya kapod hagaba ukfun jong u ulakampet man bad kilaong menhenin shibajen no asngi kakisho kalapalat yo u. Hangta ukpa ulakin mau klek ba karalong tek hagata kaju kapor
ba u Jisu loong hau u khun jompi un im kumda ba u bat baro shiying shisem kilangen kani kalalong kagampela baar ba u Jisu ula pen I nadu ba ula one pai na Judea sha Galilea ka gospel jong utrai